To khublei shibun ïa phi ki paidbah baroh. Nga peit ïa ka dur khmat jong phi, ka dei ka dur khmat ba i don jingkyrmen ban jop. Ha ka bam. Ai khublei Bah Kren, i ba long chairman ba la pynïaid ïa kane ka jingïalang. Bad kumjuh ïa ki riew rangbah kiba don shadien jong nga khlem jer kyrteng namar ka tuh ïa ka por. Te paralok ba ïeit, lehse don na pdeng jong phi ba bun nga sngewthuh, nga sngewthuh ïa lade, don kiba la ïatrai sniew ruh ïa nga ba nga jah ngam mih meeting shuh. Hynrei ngam shym la jah, ngam shym la jah na ka daw ba nga don jingdom ïa, lane ka jingthut ïa kano kano ïa ka party UDP, ka daw ka long namar ba nga don ïa lade hapoh hospital. Dei na kata ka daw kine kiwei ki party ki pynsngewthuh bakla ïa u paidbah bad ki shim ïa ka jingkren jong nga ba nga kren ha 2018 ba nga ong ha ka kti pynsngew da kata ka sur sha u paidbah. Balei tieng? Namar ka dei ka jingtieng ki leh ban pynsngewthuh bakla. Don ki longkmie, ki riew rangbah kiba phone ïa nga, Malung shaei phi jah? Nga ïathuh nga don hospital. O tom lei lei. Don bok ban khlaiñ noh. Tang ba ngi tieng ïa ba phi phet na ka party. Ngan ong ïa ki ngan ym phet. Ki ong katba ngim pat ïohi ba phi kiew rynsan, ngim pat shaniah ïa phi. Hynrei mynta nga ong ïa phi, to ngeit naba phi la ïohi. Ha ka bam. Paralok ba ïeit, ha kane ka por ngi donkam ban ïakren ïa kaei ka mat bad ka issue jong ka election sha une u snem 2023. Ka issue jong ka NPP. Nga kwah ban pynsngew shuwa ïa ka issue jong ka NPP. Ka long beit tang ka issue ban sngewthuh ïa u paidbah ba dei ka party NPP kaba ïalam ïa ka sorkar. Ka dei tang kata. Hato lada kata ka NPP ka ïalam ïa ka sorkar, hato ngin tieng noh? Hato phi tieng paidbah? Ngin ym tieng da lei lei. Kaba tieng, kaba ngi sngew tieng ïa ka long lada ngim ïoh ïa u nongmihkhmat uban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jingtieng kaba ma eh. Hangne ngi don ïa i Bah Pup, Bah Synshar, uba sa long u MLA na ka Sohiong constituency. Nga sngew ban buh ka jingkyrpad, ynda phi la ïoh ban rung hapoh assembly, to rah ïa ka mat ban ïakren na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga kyrpad ruh ïa ka party UDP hi baroh kawei, namar marwei ym lah ban rah ïa ka mat ban ïakren, hynrei ka shong eh ha ka party. Nga kyrpad ïa ka party, sngewbha rah ïa ka mat kaba ïadei bad ka issue jong ka jaitbynriew. Haba nga phai, katba nga dang don hapoh hospital, haba nga peit napoh YouTube, nga ïohi ïa ki jingkren kaba khlem nongrim jong ka party NPP. Bad ki long kumne, nga ïohi ïa ki jingkren jong Bah Prestone, ïa kaba u ong, lada phi jied ïa ka UDP, lada phi jied ïa ka NPP, ngan ïalam ïa phi sha ki madan phlang ba jyrngam, ong Bah Prestone. Nga shu ong tang katne, lada Bah Prestone i sngew ba don bor haduh katta katta, ai shuwa da ka ILP. Na ïalam sha jaka ba don phlang, ïalam sha ba don tang u maw ruh ngin shrut la shrut beit. Ai shuwa tang ka ILP. Ngim donkam ïa u phlang ba jyrngam, ai da u wangïap ruh ngin shrut la shrut haduh ban slen kumba slen khlieh Bah Prestone. Ngin shrut. Kata ka dei, kata ka dei ka issue jong ka NPP. Issue beit tang ba ngi don ha ka bor, tang ba ngi ïalam ïa ka sorkar. Ha kane ka por nga sngew ban ong ïa phi paidbah, ngi donkam mynta ïa ki nongïalam kiba stad. Kaei kaba, katba nga dang don hospital, nga shu peit shu peit ïa ki khubor, nga i lyngngoh ba u MLA jong Sohiong lei lei ba shu kren khleh bieit lynter beit. I Maheh HDR i ong kumno, u briew shuwa ban rem u bieit shuwa. Kren khleh bieit shuwa. Nangta ka sa bud ka jingrem hadien. Wat la katta nga ong ïa phi ba sa mynnin u thaw don bok u rem slem. Wat dei ban rem naduh ka 2 tarik. Dang neh ei haduh katta na ka daw ba khlad ma heh. U thaw rem slem hi. Kaei ka jingkren ka jong u kaba nga ïohi kaba shutia shutia bha. Kren pyrshah ïa ki nongïalam niam. Kren pyrshah da dep ïa ki nongïalam niam pat de. Kren pyrshah pat de sha ki nongdih ki nongbuaid. Hana ba ka UDP don da ki nongdih suda. Nga sngew lyngngoh kat u MLA ba la shah jied u dang nud ban da jer ïa ka kyrteng ban da jer ïa ka shnong, u ai address kaba biang. Kat u MLA nga ïathuh ïa phi, nga dei tong party worker, ngam nud ban kdew kti personal ïano ïano, ngam nud. Nga ngam nud. Kat u MLA ba la shah jied u nud ban leh kumta. U kynthoh u ong hana, oh, ba kita ki nongtrei jong ka UDP ki dei ki briew kiba dih suda, da jer ïa ka kyrteng, jer ïa ka shnong. Ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia ha 2018. Phi kynmaw ïa u para jong nga? U dei nongkanbas jong u Samlin. Tang ba ban kren meeting ym ju nud pyndih da ka kiad. Mar ïa kiew sha jaka, ha jaka ban kyrrup ïa u Moitpies ha ka jingbuaid lait. Nga ngam nud ban kdew ïa kiwei, nga ïathuh ïa u para la jong. Tang ïa u para la jong nga nud ban ïathuh. Bad ka jingdih jong para jong nga, naduh ba kanbas ïa u Bah Samlin la shu dih bhor. Ynda la pang kiad u para jong nga, Bah Samlin tang ban wan peit ruh um wan peit ra. Ynda la khlad u para jong nga, u phone ïa ngi kiba ha ïing, long ne em ba ngin wan sdang, ngi ong u dus jong phi la leit, la khlad. U paralok jong phi la khlad, ngi kiba dang im ngi dei kiba long pyrshah ïa phi, phin wan suk kumno ba. Phi kynnoh ïa kiwei, ngam mut ban kawang kti ïa u Bah Deng Samlin, hynrei ban kawang kti ngam treh. Nga hap hi ban kynther pat ïa u Pumpum. Phi nang ban kdew ïa kiwei, hynrei ïa lade phim pyrkhat. Phi nang ban kren ïa kiwei, ïa lade pat de phim ïohi. Nga ong tang kane, ha ka party UDP ym dei ba don tang ki nongdih. Nongpynïap briew ruh don mo ha UDP. Nongait ksu ruh don mo. Nongshah ruh don mo. Nongklim ruh don. Nongtuh ruh don ha UDP. Baroh kita ki vote kiba jaboh jaboh ki don lut ha UDP. Bad ki riew don burom ruh ki don lut ha ka UDP. Kata ka dei ka jingjop kaba nga la thikna. U Bah Samlin de u ong hana lada thep nongbuaid ym long. Kren beiñ ïa ki nongbuaid, kren beiñ ïa ki nongdih. Nga ngan ong, ngan lah ba buaid kiad ban ïa ba buaid bor kum Bah Samlin. Dei ne em paidbah? Mano ba buaid bor hato ym dei Samlin? Ïohi ïa ka party NPP ba heh pisa, la buaid pisa ryngkoh jlang sha NPP. Nga ong ka lah shibun nongbuaid kiad. Buaid kiad mar ïa dhim thiah khop la biang. U buaid pisa te um nang ïoh thiah, u shu khap khap kai. Ka jingmut jingpyrkhat pat de ka im leiñ leiñ. Phi, ngan ïathuh ïa phi iwei jingjia. Ka la jia ha kawei ka shnong ba bun palat ïa ki nongdih. Ki la ai kawei ka awareness program. Bad kane ka awareness program ka long ban hikai ba kumno ki briew kin kiar noh na kata ka jingdih. Uwei u nongai awareness program hangta u la sei ïa ka kiad bad u la theh ha ka klat. Hadien ba la dep theh ha kata ka klat bad u la sei ïa uwei, une uwei ba hapoh khyndew kan. U la sei ïa uwei bad u la thep ha ka kiad. U ong bad ha por ba dang thep u dang im. Mar ïa uwei ha ka kiad, uwei u ïap noh. Bad u la sei ïa uta uwei bad u la rah shajrong, u ong, peit. Long kpa, une u im ne u ïap. Uta u long kpa u ong, kita ki long kpa ki ong ba uwei u la ïap. U ong, nga ruh nga ong ïa phi, lada ka jingim jong phi ka ngam jyllop ha ka kiad, phin ïap kumba ïap une uwei, u ong. Don uwei u long kpa ba don lang ha kata ka awareness. U don ka jingsngewthuh bakla ha lade bad u ong kumne, o pleng uwei da ka kiad u ïap. Mar ïa leit ha ïing ïa ki khun pyndih da ka kiad ban ïap uwei ha kpoh. Ym dei tang ba pyndih tang ïa ki khun, pyndih lang ruh da ïa ka kmie hana ar klat ban ïap uwei. Ynda la ïa buaid hangta ha ïing, ka kmie bad u kpa ki ïa kynjat ïa ka mula kumba kynjat football, teng teng poi sha u kpa, teng teng poi sha ka kmie. Bad ki khun ruh kiba rit ki ïa shoh para barit, kiba heh ki ïa shoh para baheh. Kata ka dei ka jingbuaid. Bad ynda la dei la khie la shai mynstep, ki la ïa pyngngad, ki la ïa leit ha la ka jong ka jong ka kam. Ka dang lah kata ban ïa ka buaid spah kumba buaid Bah Samlin. Kren kop hana ba ka NPP last minute kan ther ïa ka pisa kumba ther da ka ding. Wan. Wanrah kata ka ding jong phi katno. Ngi na ka UDP te ngin ïaid jai kum ka um. Haduh ba kan da tyllup lut ïa ka NPP baroh khoit. Ka jingbuaid spah, nga ïohi ïa kane ka jingbuaid spah ka jong u. Kat kaei kaei kaba u ïoh, ka jingtrei na ki kontraktor.